Penpau jengkermen uba Elvis Kertong kaseng BJP na langkedem light krok constituency ban poi syakathong haka arp South Rik kasi ban nyau yiki votes. Da kajing sngau skem jing mot ulaong bakam da dunathan ka votes jong kaseng ban aireng haka ni ka MDC ka baminta. Open pau ru syakipat ba bahaka te kasi ki wan ban pensngan bat syad da kajing kemen namar kajing job. Ta kublai siboni fiki media ta halau kata jing sim jing kali fi te nak kaliang jonga kumbang ila ayat hakini kisni nak benta kumno mah ban pensngo tho te habanga wan menta sakini ki polling station ki badai hakne ka area jungi ki badai ka like langkadem like kro constituency te ngai nak kaliang jonga ngadon jing kermen he ban ngai skam hero ba ngan poi he sakathong te habide ya kata te kumba na kaliang ki pajba mah ki bangi la yawan selap man hakne kaleng ka area jong ne ka langkerdem constituency te kumba ki la ya bot menta bat ngai scam bagi pajba hero sisen bagi la bot sisen bagi la ya thep te ki kwa ba hi ban yo ki jingjap bat ba ngai scam hero ba sisen bagi la ya bot kumba ngai la i bangim dadai than hi bangi duna he ta ka bot ngai scam kidan he kumbang ilai sulak katu kane te ngai skam bahak katu ka apsau tarik ki pajba ki nyo he ban yashat bat ngayo hi ya ki jingjap kermen ya kata he